Shynrangkai, bun shi kylleng kylleng, la kum u ksap na lad bad u sniang ba lait na sem. Shynrangkai, bun shi kylleng kylleng, hajan baroh ki shnong hangta la tip kyrteng. Thei kai, la tip kylleng kylleng, la kum ka kar ïap ha ïew pha ap khrong. Kynthei kai, la tip kylleng kylleng, hajan ki shnong la tip kum thei ba bun samla tam. Da ka jingrwai ne. Kynthei kai, shynrangkai, ka khnai kai tdir. Phuit, phuit, lia. Ka bieit, ka khna bieit, khna tong, khna jak tong, khna bam jak tong lia. Nai pynmih kum kine ki sngewbitar hi la marwei marwei ba nga ïohsngew ïa katu ka jingrwai ba ong, kynthei kai, shynrangkai. Nga ong te kitu kiba rwai te ka mut dei ba ki la mad shibun em. Ki sa kynnoh ïa kiba bun. Shynrangkai bad kynthei kai. U shynrang ruh dei ba la mad shibun ba sngewrem ïa kata ka jingrwai. Bad ka kynthei ruh dei ba ka la mad ïa shibun ki shynrang jong ka jaitbynriew ba ka sa tip ba ki dei shynrangkai. Te kata ka kynthei ruh ka dei ba la ai bad shato bad shato bad shato ruh. Kam shym la shem, kam shym la lap re. Te hap kylli na kato ka briew kaba rwai, kaba thaw jingrwai ba ong, shynrangkai, u shi kylleng kylleng. Ka dei ne ym dei ne ba duk kata mo. Te leit shim interview kein. Ngan sa leit shim interview kato ka briew nga ong, phi la ïalang katno ngut samla kong? Lane phi la ïashong katno ngut ki lok kong? Te uto ba ong ruh ong, kynthei kai, buh rang kylleng kylleng lane ki ong kumno, kynthei kai nangta. Te nga ruh ngan sa shim interview uto u shynrang ruh mo, ïa uto u shynrang ruh. Me la ïoh tnga katno ngut lei? Me ngut lei? Me ïa thaw jingrwai tang pynïaid ïew ïa ka YouTube channel jong me ne, me la don experience ne, me da shu leh sngewsih tang ban ïaid ïew kato ka video jong me ne. Te nga kwah na kata ka daw kein ma du ba nga sngew ka te. Ïa beiñ kynthei, ïa beiñ shynrang ne. Te ïa beiñ kynthei, ïa beiñ shynrang te. Nga pat de kum u rangbah te nga hap kren em leh ïa kata. Kynthei kai hana. Babu, nyngkong kato kynthei ba kynnoh shynrangkai, babu shi kylleng kylleng. Te nga pat de nga pyrkhat ne. Ka kynnoh shynrangkai babu shi kylleng kylleng. Te shuwa ba phan tip ba u bun samla, ba u bun tnga, te ba pha dei ban wad janai em. Te pha dei ban wad janai em. Balei pha rwai kai pat de? Balei pha leh entertainment? Balei ba pham tip ïa kata ka jingleh u longshuwa manshuwa jong ngi? Namar u longshuwa manshuwa jong ngi u ong ba kano kano ka kynthei lada ka la mon ïa uno uno u briew lane uno u briew uba kylli ïa ka, ka dei ban leit sha ïing jong u, ka dei ban kylli tohkit ïa ki kmie ki kpa jong u. Ha? Sa leit bud ïa u. Sa ïa shongkha bad u. Tang ba ha kane ka jaitbynriew kaba mynta, ha kane ka generation ba mynta pat de ne, ba shu ïa thaw tang da jingrwai ne, da ki jingrwai ne, da ki jingrwai ne. Kynthei kai, shynrangkai, ka khnai kai tdir. Phuit, phuit, lia. Hei pynawrang ïa ka doh ka snam la jong. Da pham ïa mon ïa pra doh pra snam la jong ta lia. Nai pynmih jingrwai, nai pynmih ïa ïa. Baroh khoit u dkhar la sngewthuh ktien jong ngi, u phareng la sngewthuh ktien jong ngi. Kane ka AI mynta lei. Phan sa ïa bew, pha ïa leh nawrang kumne. Phan sa ïa bew. Kine khynnah ha kane ka jaitbynriew jong ngi te ka jabieng jong ki dei ba sa khlaw. Nangta ka daw leh bieit, leh bieit, kren bieit, thaw jingrwai bieit, la bew nawrang ïa lade lia. Ka bieit, ka khynnah bieit, khynnah ktong, khynnah ja ktong, khynnah bam ja ktong liah. Nai pynmih kum kine ki jingrwai tdit. Kiba nga thait ba nga iwit ban liah. Kynthei kai, shynrang kai, shynrang kai ïu thaw ma me ïa nga. Ha? Kynthei kai ne shynrang kai ka mut thaw ma pha ïa nga. Thaw ma me ïa nga. Ka tdit, ka khynnah tdit, khynnah kait liah. Phuit. Ka khynnah ktoh. Pham tip ïa ka long shynrang, pham tip ïa ka long kynthei, pha ïa beiñ para kynthei. Pha ïa beiñ ka kynthei ka beiñ u shynrang, ka u shynrang beiñ kynthei. Te shongkha noh para kynthei pha. Khlem ka kynthei u shynrang um lah ban im. Khlem u shynrang ka kynthei kam lah ban im. U shynrang um lah ban im khlem ka kynthei bad ka kynthei kam lah ban im khlem u shynrang.